probably nong ba arpulai kat arpulai gong to thied ga jingshisha but what dino eka ka ga jingshisha ga Jesus Christ will try u Jesus ong ngau belong ga jingshisha but kalenti ba ga jingim de don way bo wan show pa sha banang tang daga ga jingshisha ga Jesus u Jesus long ga jingshisha but ga jingshisha ga jingim ba ga jingim ga jingshai ba ga jingshai ka dai ga ta ka ba mi no try Jesus hi ga long ga banang yoi ga benang ni tip ga benang ni tip ga dijok ni tip ga jing yap ni tip ga jing em ga ta ga jing shisha jisu wong nga belong ga jing shisha u pilat u kulumar wong ga ga jing shisha u jisu wong kata ga jing shisha pin tip ga jing shisha ga plat ya fi shisha kum no bat bangin thied ga jing shisha don weiru balaban thied ga jing shisha umlaban thied ga jing shisha namar ba ga jing shisha ga dai ga ta ka ba u blai u ai do khun jong u Jesus Christ kalong ka free gift ka jingai ka ba ai sngo ba do play nyim la ban thi ga jing shisha ni la ban dino ai ga jing shisha mre nyim la ban thi ga jing shisha hang ne proverb o nong tho ga proverb ong to thi ga jing shisha ya ga jing shisha la ban thi tang da ka ba pdiang ya ka ni la ban thi ga jing shisha da ka ba pdiang sngo ba ya ka namar ga jing shisha ga do play ga jing shisha ga do jisu ga jing shisha ga do mensim ba khot ga jing shisha ga ktien ga jong play namar ga tang nyim la ban thi ya ka o nyu ma la ban thi ga bible ni la ban thi ga dor hynrei ga jing shisha ga ba don ha ka nyim la ban thi namar ga ta ni la ban thi ga tang da ka ba pdiang sngo ba ya ka na do ka donot baro ka mensim baro hallelujah ni lawan le ikata namar ikata ka jingshisha ru la ai hangi ka jingshisha ga jing em but namar kata ga jing em bam jikut la ai hangi ta ublei leng bau khun jongu Jesus Christ namar kata ngi ki bangai pat ki briu ki jong ublei ni shu pdiang ya ka da ba sngo ba pdiang lai lut pdiang gelut pdiang da ka mensim pdiang da ka donut baro ai ba kan rung ha ka jing em ka jangi kata ga diga bagi thied ga jing shisha nim la ban thied ga sbai nim la ban thied ga dor nim la ban thied ga spa nim la ban thied ga mau kordor ai ga bagi dor urta nim la ban thied hynrei ni pediang swa ya ka u blairu ai swa ya ga ai ga jing shisha ka balong kun jong Jesus Christ u sho ai nim la ban mudur bo ai hangi namar kata nim la ban thied ga ni shu pediang swa nama kata Jesus ong to ngai patu pediang haba pi ngai pi pediang ban ni la ban di pat eka daga ba syukur no eka daga ba kentai no eka daga ba lam ler no eka la don ngu we brio ka bible u bala dino ya kata ke jingshisha pakai kerteng ga jungu kalong u Judas Iscariot uni do senran be i jong Jesus wo buat akti ka jati un Jesus king ga pla yarong shipkut sikit ka pla u thap ka pisa gan show baro khat ka bo Jesus ule yalap ki brio ki ai pisa u thap haladi baraka ba khadu pat ulam ler u shukor u dino u Jesus tang lai pa u spai rupa hadiru babi ndala babi la dirpor ga jagaban pla jagaban panmap jagaban khalag bamut jagaban lek phai shu jisu ban bread ki pisa kamaru jisu ban panmap na kamaru jisu lek pen man ki barang ba leng do bread ki pisa ki sbai hang tu badu ngam tre shu ngaladino yunu kunu blay ngadino e jingshisha babi dirpor jingshisha dang biang ga por uru ban khalag bamut dang la ban be shigal bari ban dem krop kamaru jisu ban panmap hynrei uniu la dino madla paino mlei shu ju Jesus sandan ka ba ma ba nom lei pai shu ju Jesus kata ga jing dino ya ga jing shisha nom kala ba mur shu nom pai shu nang ta ha ga jing susi ga jing babi sa ha u ga jing babi sa ha u ga jing su kuswai sa ha u ga jing tang u shim no talai u setan hukum te la kam u shim no talai u srin phasi u hap no no ding ka pai ka snir ga jong kpo jong u ba ki snir ge mi shabar kata ga ka jing dino e ga jing shisha kalong ba shirkai bandi ga jing shisha nimla bandi ga spa ga jing shisha nimla bandi sha wata kita ki spa rupa hynrei kini hi ila ban shukori ga bi fi ban namar kata ka badi ya ga jing shisha wat dino e ga jing shisha new breu sa jung breu wat dino e ga jing shisha namar ngila bandi de ba kentai ya ka ngila bandi de ba len ngila bandi de ba syukur ngila ban syukur e ga jing shisha ban yak pain ba ga jing shisha
Panamar kata uni ujuda sudino ujisu. What dino ega jingshisha. Yaga jingshisha David pjang yaka. Oh, kunungi thied ega puli yaka. Hallelujah. Kunungi thied ega puson yaka. Kunungi thied ega oh ngi shong ha kijat ke jong jisu. Shong ha jan ujisu. Shong ha sanda ujisu. Kabamut shong ha ka Bible. Puli yaka. Ni yo ban thied ega ba puli. Hallelujah. Kani ka spa je ko berthai ka don. Karhai ki bre ko kwa ka jing start. Ki kwa ban tip ka jingshisha ki dek ban puli. Nang ta ki siu ka dor ka berem. यहाँ पर पुलिस की स्कूल यहाँ पर पुलिस की स्कूल बा यहाँ पर लेके स्पेशल ट्रेनिंग बन योटिप की जिंगशिशा हनरेगा अफी के ताकरेगा का जिंगस्ता का वन का प्रथाई हनरे कम दे के जिंगशिशा कि बरेगा बा कि बा बेट के प्रथाई कि बमदन जिंगनांग जिंगस्ता कियो बन थिए के जिंगशिशा कि थिए नंबर बलाई नंबर के ला बन थिए नंबर बा कम दे का स्पा कम दे का जिंग रमदोर जिंग मालनाई कि सबाई रुपा बरो hynrei namar bagi kloi ban pediang yo Jesus Christ about try daga jing champagne blai gi yo blai ki pai daga donor baro bagi yo diang daga jing shisha hallelujah Jesus longa jing shisha mar ka hab ngi pediang ni daga jing shisha pendon kam ya ka ni thiet daga jing shisha daga ba pediang ya ka bule ga ktin ga jong blai duai halaga sngi IT pan map na khamar jong try penrit ya la dia khamar jong blai pai show blai barabar Hallelujah. What dino ega jingshisha. I'm going to bet she ega jingshisha. Tagibala mat ega jingshisha, gula priang ega jingshisha. Kim kwa bandino ega jingshisha. Hallelujah. No matter ega jingshisha kapteng. Gum ga jingpuli hegi class kapteng. Nagaway ka class gaway ka class. Ga jingshisha ro ga hikay nga bdefi. Panginang jam siki mauken don jongka. Ninang kiu nagaway ka level, shikaway ka level. Nagaway ka step, shikaway ka step. Ninang sobray, ninang snogwa. Ninang yo i, kam jaliu. Ninang yo i, kam jingkanjang. Kam shedrong, mi kwa ban kiu shishu. Kat ninang kiu, ninang snobang. Ninang yo i shati shatibian. Ninang yo i shata i shedrong. But ninang kiu kumta. Oh, hallelujah. Hagaway ka sngi. Ninino sandan dat ega niga bertay. But ni kiu judge sandan shatay. But ni shem yu tau try jing shisha. Ubelong ka jingshisha, u Jesus Christ will try. Hallelujah, ngi mat lupai u gede kendo. Kata ka jingshisha, kadai ka pada mat ka kendo. Ka jingshisha, kadai ka ba yasham ka jingim. Ka jingshisha, kadai ka pada mat daladi ya ka. Ublay ulong ka jingshisha. Umesim ko ulong ka jingshisha. U Jesus ulong ka jingshisha. Ladang ilayo ban thiet ka, kamud nila pityang. Nila mat ka mesim. But ni ka jing ka ba pensgo ba yo blai katai kata ka bangi la ban yo dyang ni ka jing shisha ni san ni ka jing shisha ka ban pet ki khmat ka jungi ka jing shisha ka ban pet ki skor jungi ka jing shisha ka ban pet ki ka jabing ka jungi ka jing shisha ka rung ka donut jungi ka la ban skor shibun ka ai hynrei habangi ni tip ka jing shisha ni thiet ka jing shisha ba priang haga uni ubalong ka jing shisha rung ka donut jungi u transform mi ka donut jungi upan kuat ka donut jungi upan galadur ka donut jungi upan galadur ka jingmut ka barkat jungi upan galadur ki khmat jungi upan galadur ki skor jungi upan galadur ka jingim ka jungi baro par now belong ka jing shisha mu Jesus hallelujah margata tu thiet ka jing shisha what dino eka long belagar kui ka teng ka jing Jesus Christ what right brain ting shan yo fi ta I just I continue ba leng khatam rei to pusan ya ka to minot dan pusan ya ka baka jingshisha ka de Jesus Christ tam la ban thiet ya ka supediang ya ka hallelujah la ban dino ya ka hynrei la ban thiet ya ka hakikate u Jesus brain gar kui yo fi teng shan ya ka khmat ka jing happy baro amen and amen